Misal sangut ki supaya jong ka US hak dingsa tombol roket hak kam supaya jong ka Iran. Lak mengkene ba atali ki roket ka Yusha kila siat hak kakat lesun. Ka Al Asad ka terlong kubor jong ka Irak kala yatu ba kita ki roket ki hap hapok kita ki tem. Om duna ya ki perangut ki supaya jong ka US kila misal hak ding hak ma bersya ya ka tem supaya hak Irak. Om ki he jong ka US hak den ka jingkiu. Ka jing kenat hak den ka jingsha niap. Hak ki yeu baladet jong ki dukot barang ba jong ka Hamas. Ba ka Hezbollah. Atali ki roket ka Yusha. Kila siat hak kerja kali ini jong ka Al Asad ka badon hak kan cep ni jong ka Irak hak ni nongkong ong ko kubor na ka sa kubor liter kawe na kita long kubor na Irak ya tu ba kita ki roket kila hap hapok kita ke tem ompat la bantip la kita ke jing hatma ka don ngedai ne embat jing bergem jong ka Iran ban su kaliang halor ka jing syak nyam jong uti ni lam ka Hamas beha jong ka US ki bayar keren bat ka ruter kila ya tu ba uai na kini kinong Amerika wala mensal jur kada kakrat sa kubor Associated Press da kabakdeu syak ki he katnat ya dari jong ka US kalau ong bahadu hirumut ki fai bat ki rupai ba ila masal